Ka por kelak biang bagin sedang no ia Jingiaseng ni kapor. Nyangu yo Blei Un yo selap kapor bat ke ayam ke jong ke banlong ke jing tingen bat ke jing seiso nak ke bentang ke kendau. Te nak ke bentang ke Balang Presbyterian Mawroh. Ngapriang sngewbha pilang baro ki para bangeit baro kat ki bala ban don hakaying ke jong Blei. Ki bala arban yesnok tilang lang ba ke YouTube channel jong ke Balang. Ki perlok ki perajor ki badon hakno hono ka jaka pidon. Ni piang sngewbha ipi shone ka Jingiaseng ka Jinghikai ka jing mane ngi Blei Un kapor. Nga sngewbha ban priang kerpang ban priang sngewbha kana kapor na ka banta ki Jinghikai jong Jingiaseng kentai na ka school mission na po itang share ki badon bat ngi. Rengkat bat ki parabangej ki badon na po ka Balang Presbyterian kshat ki baysenran lembay ki Jinghikai jongi. Kejeng don jong pi kalong jing kyrkhu jing ai mesti mengikum ke Balang bat kerpang hendak banta jing seng thai jong ke Balang. U Blei Un kyrkhu ipi un kyrkhu ngiru lang bakan ke po jong jing seng lang. Ki nongkren na prang jing ke por ide pastor jing hi I Rev Lyndan Syiem. Pastor na ke banta ke Balang ngapan pa jing sngungu bafilong balak loy man ke por. Ban psa ya kengi ki khun jong ka Balang bat kiwei ru da ka jing sisa ka kting ka jong Blei. I pastor 8 bet na ka program committee ba pastor in ai ngi ka Jinghikai syapang commission hakane ka por. Blei Un kyrkhu pi pastor ka jing penkre baro ka long ka jong pi ba ka jing penjana ka jing kyrkhu ka long ka jong Blei. Mengilang bawan hane baro ngewan ban cha skor ban yo sngeu. Daging angnut bagai ka bau Blei Un ban kren ngi lang bai pastor usyakri jong. Te ka por badang sa nga IT pastor ban yalam yang Jingiaseng hadu ba penuai ka. Kejing dua jing kalau mau Blei Un kyrkhu ngi pastor lang ba jong ka por. U Blei nak mata ka borom jong. Amen. Kubli shibun ya itemen besan Dr. Ola Mari belong Vice Chairman Jaga Balang nagabantagi kentian pediang kumba ngilaile hagani ke snem bakani ke dong rukom ke batmai bengi pediang ki nongkren apo ka Balang ke jongi haswa bagini alam hi maki ya ke Jingiaseng U Blei Un kyrkhu ngi ini pendam ke jing duai atrai U Blei bok pa jongi bah beneng ngiwan ban mani ban syakri me ko trai ban ai ke jingo bat ke jingiro me ngi kerpat ba me mendon rengkat lembat ngi bat ba meni alam ngi da ka bor ke jong men se ma ko hi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong utrai baru nong penem jengi u Jesus Christ. Amen. Ngini ruai ke jing ruai ke basan spa andro pohon rio. Jisu khot mentaya nga bat yapi ke gospel ngin penbena ngin yai ko ngu ya utrai u Blei jengi yang ngin tur syakatma ke jing ruai ke basan spa andro pohon rio. Jisu khot mentayang apat yapi ka gospel ni pentna in yai ko ya U Trai U Blei jongi yang into syakatma let pentna Jing shai jong ka gospel shaperte baro ka we dat anda kilom bat ki temro ken pen crowd jing it U Blei hey kilok ba it yangin ya let pen na ya lapku bor babha da ka bor U Trai ba da ka bor jingen ngin yo job shisha let penna jing shai jong ka gospel syaperte barok kawe tat anda
lom bat ki tem ro ken pen prao jing it u blei Jisu ong an don reng kat lem bat pi khot mu jing khot trong u men sin ba khut un ya lam un da ya pi ha jing tre man kas ni lek pen na jing shai trong ka gospel chapte baro ka we tat onda kilom bat ki tem ro in pen prao jing it u blei ka phang ka bangan sakren shibit kalong ka Jinghikai shapang ka mission ka phang kalong ka Jinghikai shapang ka mission bat ki benta na ka htien ka U Blei ki bangan pule kilong na ka gospel u Matthias ka lenong ka ba arpu pra ki de khot khat pra du arpo Matthias arpu pra ki de khot khat pra du arpo Marcos ka lenong ka ba khat rieu ki de khot khat san khat rieu Marcos khat rieu khat san khat rieu ka gospel u Lucas ka lenong ka ba arpu sao ki de khot sau pun rieu du sau pu pra Lucas arpu sao sau pun rieu du sau pu pra bat nagasithi shikinong Rome ka lenong ka ba shipau ki de khot khat sao khat san Rome ka lenong ka ba shipau ki de khot khat sao khat san ka ktien ka U Blei ka ongkum ne na ka gospel u Matthias u Jisu te uda wan ula kreneki uda ong la ai hanga ka bor baro habneng baraga kendau namar kata ken to khe da let no ma phi to pen long senran yaki benri baro da pen baptis yaki haka kerteng ka jong kpa bat haka jong khon bat haka jong men semba khoj da hikai yaki ban sumar yaki ei baro kat ki bangala hukum yapi hakmi ru nga ngalong rengkat bat phi halagas ngi hadu ka bawai no ka perthai naga gospel u Matthias ngamut banong naga gospel u Marcos ula ong rohaki to let shaka perthai baro batu yalap ka gospel hagi benriu baro ti utau banget bat yo pen baptis on pen im henre ya uta ubam nget on pen rem naga gospel u Lucas ula ong ru haki kumne la tho bakadei yo Chris ban sha bat ban mi pat de naki nong yap ha ka balai ka sngi bat ba ha ka kerteng jong u an yalap ya ka jingkala ka bamut bat ya ka bamap ki pop hapdeng ki jaj ben riu baro da ka sedang na Jerusalem phiru philong ki sakhi ya ki ne ki ai bat nagashtish ki nong Rome kumno te ki ne khot kerpa dia uta ha uba kim shim langet kumno de kin yo nget ha uta shapang uba kim shim le yo sngo kumno de kin yo sngo klem ubayalap kumno ru de kin yo yalap lemdala pha yeki kumbala tho a katnu baitanat kilong ki kejat ki jong kita ki bawalam ya ka gospel jong ki ai ki babha to Blei Un kyrkhu ya ka jing pule bat ka jing shashkor ka jongi ya ka htien ka bakhui ka jong u ini pendam ka jing duai au Blei bok pau jongi bah beneng ngi ai ngo eme na ka benta ka ni ka sngi ka be ai ngi bangila bani kendo lang ban mane ban shakri eme hadin bon tayo bangila ya mi na ka benta ki Jingiaseng district bat presbytery kumjo roi ki Jingiaseng district samla bat presbytery samla bentang ilewan biang kumne hapo ka balang ka jongi ban ai ka jingo bat ka jingero eme rengkat kini ki para bangeit ki bana ki pat ki balang ki baju don rengkat bat ngi nakawai ka por sakawai ka por nakawai ka teo sakawai ka teo ngi ai ngo eme ko trai krat be mela kyrkhu kerhai ki jing em ki jongi
melai ya ka bam ka di ya ka kup ka sem melai ngi ka yeng ban shong ban sa mela kyrkhu ki kam ki jing trei ki jangi ban ngila ban yo ban kot ban pendap ban biang naga benta ka yeng ka sem mela kyrkhu ki khon ki khti ki jangi jing pule bat kila sedang kelas menta hakawai pat ka kelas ka bakham halor bat yi samlaru melerap don pring jangi ki balayo kam yo jam bakin la ban kamai bat ban pendap ban biang yala dia bat ka yeng hoi ki don ki badang ap ko trai ka kam ke jing trei ngi kerpat be men kyrkhu ki ngi wana pedeng ke jing jor jong nu slap ko trai ngi aingo eme namaru du slap uba ai ka jing shngiam ya ka khendau ko bala ter khong rau rau long slap uba da na ka ding na ka jing ma jing mesau o le se ula penwit yang ye ka por bengi mi ban wan ka ye ka jong me ringi aingo pan bangila ban poi kum ni ka ye ka kentang ka jong me ban ai ka jing shakri ka bade hok ka jong me laha ka sngi lahu slap lahu pria lahu tha ngin wan ko trai ban shakri me na ko ka sngi utrai shakawai ngi kerpat eme ko trai be men kyrkhu ngi daga jing don dekat ka jong me ban daga ji alam ka jong me ngi kom ka balang kyrkhu ko trai ki rempai yeng kristan ki jangi pendap penbiang be me ki jing don kam ki jangi kyrkhu yegi kam ki jing trei ki jangi kyrkhu ki jing long men sim ki jangi banginang roy ko trai kan rat daga ji snei blei ki jong me ngi dwai ngi kerpat be men kyrkhu naga benta ki ba pang ki besitam bat ki be kendu jing e ala ga jong jing em ngi kerpat e ga jing kyrkhu jong jing pen khia alor jong ki ngi dwai de ka kerteng nam ta wei ni ki khot committee balang Mr. Pensailing dok nong pure lembat kiwei patru ki para bangeit ki bangim la ban jer kerteng lut ki baya pangai si tom ki badon ki jaka jing sumar ngi kerpat ki jing pen khia jamelo jongki bar ki to ki badon ki jing nyo na kamet lani ki bala temen bar ki bamla su ban mi na la jong ye ngi kerpat ba men pe isen e men kyrkhu ki ko trai ngi duai na ka benta ki kam ki jong ka balang ka jongi ngi duai na ka benta ka jing trai mission ha kha umrin bara paham jula ke bangi don jingkermen bangi nyo sedang no shen yegi school laki niki arteli ki jaka ban yo ban yalap eka kerteng ke jongme ngi duai na ka benta ka mission jo ka Jingiaseng thai hang the et thang share ngi so kemen ni ka jing dorkat ka jong ki laingut ki nonghikai nang the rengkat baki niki arngut ki para bangit na ka balang ksat ki bawan ban pensengan ye ka Jingiaseng ki jongi bangi da duai ngi da kerpat men kyrkhu ni ka mission jo ka Jingiaseng thai kabadai ka mission jo ka balang ka jongi kanang roy kanang ya chaprang bangi ni isi bon ki men sim ki ba koridor ken wan ban IT ala di jisu bat ken penia so ala di bat ka balang ngi doai ngi da kerpat men kyrkhu ki missionary ki ba e ki jongi ko trai ki bangi la thung bat ki bala trei bhai ka kam bat ka yeng ka sem ki jong kiro o ngi doai ru ye ki ba ngin thung kum ki missionary ki ban trei ki bai pe ki lang kha jo ka balang trai rap ingi bangi long ki bayalap shaki bai ombakin syukut tang haladi ndre begin kener syaki bai pat ko trai ngi aingo eme naga benta ka jing pendap ka jome ka balang ka jongi bangila ban khliap ya ka bakut jong snem rengkat ka jing pendap ka hai ka jome kyrkhu ko trai ka jing tmu ka jongi kum ka balang ko trai kum ka komiti balang ngidon ka jing angnot ban penyar ya ka jaka putah jongka yeng mane jo ka balang khnang ban la ban penbiang ya ki pateng ki ban sawan trai me i kata ka jing persang ke jongi ko trai ngi kerpat eme men pe isnei ye ke jing persang ke jongi ngi tip badai tang de ke jing duai bangila ban pen baha ye ka kam ka jaka ka puta ka yeng mane kanang roy kanang he kanang crowd de ke isnei blei ke jome trai pe isnei ngi kerpat khmat jome ngi duai blei trai kan rat naga benta ki bor balang ki basalor naga benta ka district Putmuri, nagabenta ka Balang Presbyterian, nagabenta ka KGP Synod Sepngi, nagabenta ka KGP Assembly, hoit namta ka PCI ru, kyrkhu ko trai, nagabenta gini kam ki bangingi di ban peniat sa perang bat ngingi long kinong yo benta. Kyrkhu ngi kum ka balang ka di ban pelong ka jingjiet dekat komiti balang ka kini ka snem. Trai say ki syakri ki bamela atmu lupa, bagin long kita ki bania trai lang bat kinong syarai jo ka balang ban peniat sa perang ka kam ka jongme. Iduai na kabenta ka jingpan kre ya ka Jingiaseng yalap jo ka presbytery ka bangingi di ban pediang saw bat santerik ka jo banai Oktober bangin la ko trai ban pen kre kum ka balang bat bangin la ban pediang ya ka jingwan jo ka presbytery kyrkhu ko trai kan rat na kabenta jongi kum kinong yalam jo ka balang
ngindon kaman sim ke jing soret kaman sim ke jing iet ka kam ke jome kaman sim ke jing trelang banla ban yalam yu pa lang ka balang kyrkhu ya ke jingiaseng samla ke jingiaseng kan thei ke jingiaseng kena kyrkhu ke school pen pau ye ke jingiaseng yeng ke dong ba shaneng ke dong ba sharum bat menta bangin saple ke dong ba padeng ru kini ke lightly ke jingiaseng yeng ki dong kin mat ke jing kyrkhu ke chongme oh ye ka bible study ka balang lamba kiwei ki benta jo ke jing shakri ko trai ngi kerpat men kyrkhu ngi men yarap ngi trai ngi aingo eme mela kular ba men don rekat ngi habangi ngi seng ye selok lang akhmat jome ngi kerpat ba men ye senran ngi barok ke jing shakri ke jing eme to ma ngi ko trai kana ngi pop ki palat ke rengkang jing ki bobon bato pen thmai ki jing em ki jangi kin long ki jing em ki ba priang na akhmat jome ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong utrai badu nong penem jing Jesus Christ. Amen. Hakani kapor ngi ban lumno e ke jing aingu berhadin belum ke jing aingu ngakerpat i Mr. H pengrup banduai penkentang ya ke jing aingu. Ngenya duai. Ko belai ubalong pa jongi bahamdeng. Ya aingu ime kendan nagbanta kani new slab ubalong kajing tengen ya kamai mariang ubalong ru kajing arab nagbanta kajing lain akaring rang jingrang rangkyang bagajing terkhong pada pedeng jong new slab mila khot sngewbha yang i kandal bi kum ki khun ki jong be kan ni bangin yadon hakani ke yang ke jong be ya ka bangin jo bangin te ya ka duwan kajing shakri ya ka kerteng ka em ka jong be bat kandal be ling ba jong ni ka pon ngi wan ya ka ban bu ti ha metrai Syiem ya kini kajing syakri berpenyahan adu ke pesedang adu ke bakut ke jongka bagi eke baro ki bangi yo men pendap kenong hapo kajing alam ke jong men Syiem jong be bar hapreng jong ni kajing syakri kenran i wan ra ru ya kini kajing ai ki jongi ki balong si benta na kajing kyrkhu ki jong be ya kajing em ki jongi ya ki kam ki jam ki jongi bangi duai kendar be ke bamen isne ban pen kentang ya ki trai shanu sabaki lain ken lain nagbanta ka buram ka jongme nagbanta ka kam ka jongme bakum ka balang nginang la ya ban pen kraw ya ka kam ka jongme haki banta ki babon ba kham tam e nginang la ya ban pendan buram ya ka kerteng ka ba em ka jongme ba ban ra ru ya ka kerteng ka jongme haki banta ki ba kham salo bangi duai ru kandat bi ya lau jong shakri u jongme pastor iban sayeng ya ka ban ai ya ka jinghikai na ka tien ka jongme ka ba dei ba ka jinghikai sapang commission duai kandal bi ba menong lem rekat ba di men pesai bor e kandal bi bagi kentian gi ba mi na ke sentur ke jong e kanong ke jing hikai yangi bakum ki khon ki jong me ngin sngu thu sapang commission ba ngin sngu thu sapang ke jing khot ke jong me trai ya rab yangi kandal bi ling ba ki por baro ki barang sa ya ke bangi yo ban po ti hame ba shan ya hame kandal bi shimti yangi ko mangi long ba ya ka por hi baro ko bai sngu kandal ke jing garpan ngi ngu ngi dam ngi pan ki ni baro haka kerteng ka jong utrai no penem jong Jesus Christ menta ba sidiki bom jukot ro amen Kubli shibun ye itemen mesan sekretari bala ai ki jimpen bana ye ki ushers ki bala lum jing aingo badi dekat komiti balang bala pengentai ki jing aingo U Blei Un kyrkhu ye phi bat ke jing shakri ke jong phi ye ka kam ke jong o shi kentin ar kentin ngadon ban pen sngo para bangeit beet bat hadin katangin sabateng ye ke jing shakri ke jong i de ke jing ruai Iwei ni gid khot komiti balang jangi Mr. Penshailing do nong pure piatip ida na jing sumar velor ila kerpat enga ban ai khublei ki para bangit ke balang kum ta kum pastor na ai ke jing khublei na kaliang jong i ya ke jing kersan jong pi i bat ke yeng ha ke jing duai kando hakapor wanu Thomas Jones syakari khasi arfu artrik ujun kat praspa sopwei ujur bha uslap ban commission ki dei bha ban menta kesngi habang amut ban keren sapang commission wan uslap ban penken mau ya ka jingwan jo Thomas Jones ngi pediang ya uslap jing kyrkhu jong blei kumbala pediang i temen besan vice chairman jo balang temen besan Dr. Ola Mare bat kumbangala yo ban duai ru ngi don rengkat bat ngi ki laingut ki nonghikai nang the naka ithangser mission English school kabadai ke school jongka Jingiaseng Sngi U Trai Balang Presbyterian Mawroh rengkat i head teacher iba dei dekat jongka Balang Mawroh ke jongi hi
But kita kilong Miss Larisha Lengkoi, Mrs. Averin Sotun, but Miss Bandri Lang Karkrang, kilawan kerpang nang tiena itang share kabadai commission juga Jingiaseng Sngi nang tai head teacher ro idon rengkat Mrs. Hebor Midhar tingi kerpa di kini saungot bakin sobha bansa ai ya ke jingruai kerpang tingi don rengkat bat ngiru ya kini ki arngut ki para bangeit nang tiena ke balang ksad ki bawan de kali ke jengki ban senra ni kinohikai ki jengi bat ni so kemen shikat dai ke jingdon ke jengki tiga ni kepor ngin irwai ke jingruai ke basan spa san pulai banda poi ke dekat ke bakat do ngakerpa di kini ki missionary teacher ki jengi kin sobha bansa wan no syakmat ban yeng kini ki microphone bat ban siyo ban ai ke jingruai kerpang ke jingtmu kolong ban Lyndan Syiem yengi da ke jingwan jeng ini ki missionary teacher bakin ai ke jingruai bat ro ke jing pensngan ki haba ki wan hapo ke balang ke jengi ban yo Lyndan Syiem na ke jing syakri lang don bun hajar haga perthai don bun spa halakari bom tip jing id ba jong U Blei ba jing siu spa kalbari syakine ban let yalap jing pen ban yatho jing knya batlem ba kraw badap kadawa bakin omdo bat kumbalaong ka dekat ka ba saw kini kinong ruai special number kin wan ban yeng no bat sa ai ka jing ruai kerpang ini ruai ka jing ruai ka ba san spa san paulai Don bun hajar haka pertei Don bun spa hala kari Om tip jing it ba jong U Blei Bat jing siu spa kal bari Syakine ban le yala jing pen ban yato jing nya batlem bakrau badam kadawam bakin ondo Syaklau syabda kapok kalam Ban madib leba kensya Mensimbabha baro kadam Hapot jing domba talam Yakine mano ban ledwan Mano yakin ban helai Jing yap le jing kalakan Lenti jing imro Spa nam borombat jing sngewbha ki jing pa syukur pertei dok nut ubril ki dan bernya hajing tala ba Yakine mano ban kersiu Mano yakin ban snolem Kabyang jeng sya ukun ubril Ban penksan barem Jesu Jesu tang me
ban pen im na jing yap tu bun bun hajar hapo batya ban kinam ta bong la shu apen beker hai kinong tren ibas ngau jing khot U Trai ban let yalap kubo U Beleng kari klem tengkang Hagabanung kong ni aingo U Blei namar ba ulalong rengkat lembangi hagakam kabangi tray bat nakabenta kani kasngi hadu bangi dapoi hangde hagabalang jongpi ni aingo U Blei namar ba kijingkul khu kijong u nakawi ka Porsche kawai pat but ni ai khu Blei ro nakabenta I pastor ibade ban penya de kani Jingiaseng hagani ka por kamta bari ban sakren ro macam sampai ke kubur hagani kelembat ke bementa ni Syiem hagani kabur ban ai khu Blei nakamta ki nong sharai jong ka Balang baro bat ki para bangeit ki bait ki badan hagapo jong ni ka Balang ni ai khu Blei pi kerteng ka tiang tam ke U Trai bi ide jong Jesus Christ bat kerpang ni laban ong nakabenta ka Jingiaseng kenthe ka ba Krishan yangi nakawai ka Porsche koi bat met ban Syiem ba pi Krishan yangi U Blei Un kyrkhu ya pi lang baro But kandiat hashabing ai kani kubor lang baki surjing ruai kani kapor pamta. Para bangit bait ni im hakini kisngi kiba bon kibalang ka imlang salang kiyeng Kristan kiyeng kisem kijongi ni im hakajing pa jingpra bat ni im ru hakaba Syiem bakuju U Blei ikum bangim ai jakashu Syiem bakuju U Blei tika jing ruai bat ka surjing ruai ka bangin ai kani kapor pamta. Kalong haka surjing duai kabangin pan yung Syiem bakuju U Blei ba unwan bat un kta ai ki donut ki jongi kanang ba Syiem ju U Blei un yo jaka hai ki donut ki jongi wan Syiem bakut kalong ka kerteng jong ka jingruai Syiem bakuta jingkula Shisin tuan badya ka jinge bashisha hadono bensken watla hapdenga doring kya babun ki jing ai bor yang I try jing Syiem la nang yardor haman ki jaga kapog laman bun jing laman krian
Pentecost tuan jo batu pentemai yala kabalang bashisha bakan long janai shwabaka jinggun hajing im gendet kan wanca dumen sembakun yang iben hemai wan men sembakun sa shisim tuan yalaga balang tu penku ya donut lamong blajot ban blarem tu kren dumen simbakun syami bagin pai ya donut lamong blajot ban blarem tu kren dumen simbakun syami bagin U Blei nak bentang ke buram ke su. Amen. Tung ini pendam ke jing duai. Au Blei bok pau Jinghikai bening ngiango eme nak benta ke jing don rekat ke jume bat ngi ke ni ke Jingiaseng ngiango nak benta kini ke jing ruai kerpang ke bangileo sngau na kini ke saungut ke Jinghikai ke koridor ke jungi ke balong ke Missionary jong ke Balang jungi haka lengkha jong ke Jingiaseng kentai ngi kerpat men kyrkhu ki ko trai ke nong ki atiar ki jong me ban yalap ek kerteng ke jong Jisu ban ai ke jing shai ru jong ke jing nang ke jing start haki paramen siem hang the etang share bagi shnong ke marjan ya dama me ki ko trai na ke basniu baro pengentang ke jing em ke jong ki ngisong e ngisong jan ngisong trai ki ban ngi kershani ki ko trai ke jing duai ki jongi kyrkhu ki baro sangut kyrkhu ki long yeng long sem bagi bahayeng bahasem ngi IT ki ko trai ki kti bedon bod jong me kyrkhu ngi kan ko poro bangidon bani osngoi ka ktien ke ba em ke jong me krena pedeng jongi ko trai da ka bor ba da ka jingalam ke jong man sem ba khot ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong trai ba unong pedem jongi Jesus Christ. Amen. Ngi pen pau ke jing songo ya Miss Larisha Langkoi, Mrs. Averin Sotun, Miss Bandrilang Karkrang, ki balong ki missionary teacher ki jongi rengkat bat i Mrs. Hebor Midhar, i balong i head teacher jong ke school jong ke Jingiaseng kentai, U Blei Un kyrkhu ye pi bat ke jing shakri ke jong pi ya ka kam ke jong u. Ki para bangeit bait nado ki teman besan bait jongi ki dekat komiti Balang ki long kmi long pa parlok samla la don ki heb ki beret ro rengkat bat pi ki bapet ki bakmi ya kani ke Jingiaseng ling ba ka YouTube channel jong ka Balang ngai khu Blei pi baro aga kerteng ke koridor tam ka jong utrai ba nong penem jongi u Jesus Christ ngadap da ke jing kemen ke bakrau sashi sin ban yo ya kalat ban sami ke khubor na ka ktien ke jong Blei at hagani ke sngi kalong ha ka dur bat ke rukom jong ka Jinghikai ka Jinghikai Shaphangka mission ka Jinghikai Shaphangka mission ka mission ka kentien mission kawan na katenrai Latin missio kabamut sending lani ka jingpa kabawan na katenrai mito kabamut I send lani ngapha kani pat kawan na katenrai Greek apostelo kabamut ka jingpa ki apostol ki dei ki balapha ka Bible ka hikai bau Blei ulapha kerpang ya ki breu ha Matthias arpu pralen nong ki dekat kat pra adu arpo ngala pule menne Yohanes lenong ba arpo ke dekat arpuei bat kiwei ki benta labu krang
labuk kenange kani ke subject mission. Namar bangin sa pleno shen yaki school mission hakha umrin kabadon hajan isyamati bad ha paham jula kabadon hajan hakaput bad ka Assam. Yaga sngi ba an sedang sa ai jing penbena nakabalang hendrai ki sngi kila ajan bad kani kalong kum shibenta naga jing penkre. Kamat ka benengkong ka mission da ka jingelap ka mission kum ka evangelism. Kanongrim kalong Lukas kalenong barpusau ki dekat saupun rio saupu pra ngala puli mene bat Marcos lenong bakan rio ki dekat katsan kan rio kaniru ngala puli mene. Ka mission da ka jingelap ka mission da ka evangelism. Kamudiu kani ka kentien jingelap evangelism. Kawan naga tenrai Greek evangelizomai kabamut proclaiming the good news. Lani ka jing penbena ya ka khubor babha. Kumta ka evangelism kamut ka jing penbena padba ya ka khubor babha jong ka jing penim lingba u Jesus Christ. Kidon shibun ki rukom yalap. Henry ngin kedau hakane ka sermon santeli tang santeli ki rukom yalap kidun bun shibun ki baipan ngine kerentang santeli hang ni. Kamanengkong kadika mass evangelism lani ka jingalap pajba. Kani kadika jing penbenai ka gospel ha ka rukom jong ka jingkren pajba. Ka nongrim Bible kalong ka jinga thok hanau Jisu ha pedeng upajba bat ka jingalap ka jong Petros ha ka sngi Pentecost. Ha ka mass evangelism lani ka jingalap pajba uweu nongyalap ula ban kren ya upajba ba kraw. Kumbangin sayo hangtai ha ka Madan School jongka Snong Mawroh ha kani ka Jingiaseng jongka Presbytery. Ha ka mass evangelism don kamru yaki counselor kiban ya selok bat kiban duai nakabenta ki nongwan IT katkum ki jing don kam jongki bat katkum ki jing shem jongki. Kabaar kani ka personal evangelism lani ka jingalap marmet kani kani ka jinga selok kaba marway shimet hapadeng nong ya selok lani ka nong ya selok bat nong syak selok lani ka nong syak selok. Ka personal evangelism kamdai tangga benta jong ki pastor ki temen besan ki dekat komiti balang bat ki counselor henrei ke diga benta jong barok ki dekat jong kabalang nong yalap le siu blei ula jiet iki kat to kat ni banlong ki nong yalap pajba henrei nong ya selok marmet uwei pa uwei na pi kawei pa kawei na pi long ki nong yalap marmet pi long ki personal evangelist ye ki brio. Ka jialap marmet ka mentoy bha namar ba habai kendu para marwei ki brio ki sngo la lut bania thulut igi jing ki jongki ye ki jing shem jing kendu ki jongki ban ngilaru bania selok ban duai tik kat kum ki jing don kam ki jongki kim sngo le ran ban pla ya ka jing bat ka jing shitam ka baki ya lengba bat mangiru kum ki nong ya selok marmet ngilong la lut ban kren banyak selok banduai nak benta jongki. Ki start mission kila shem baga personal evangelism ka seiso bha le se kham seiso banyak ka mass evangelism lani ka jinga lapaj ba kham tam haba ki nong ya selok kidei ki bala shem phang bha bat ki bala IT yala de kabalai kadega literature evangelism lani ka jinga lap lingba ki kot bat ki jing tho kani kadega jinga lap lingba ka jing sam ya ki kot bat ki trak kabapenya ya ki dukan de kot kum ka nuksa ka assembly book room kabadana shalong ha nongston ha joai dauki bat ki we ki jaka kabai kelyang ya ki kot jingelap ha ki bahyeng bat ki parlok bat kabatho iki article ha ki kot kubor niam kum ka pateng kristan bat iki article bat iki shiti ha ki kot kubor perthairu. Pilai para bangeit ba nakapor sakapor ngajutho article ha ki kot khubor perthai shapang ka history jo ki missionary na Wales shapang ka balang ha ki sngi but shapang kiwei ki mat ki bedai but ka jinget kristan
barabor bun sien re hateng kamtam ko maga Thomas Jones de ka jing thmu jong kini ki jing tho baro kalong ban pensyai ban sakhi ka gospel hakmat ki bamlong kristan ka basau ka media evangelism lani ka jingalap lingba ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta kani ka jingalap lingba ka radio ki jingruai ki film bat ka television ka media evangelism kalau roi stet bha kaleng ka perthai kentup hari khasi jantia jongiru kum ka nuksa lingba ka good news tv jong ka jingiaseng samla KGP sinat sepngi ki bapet hakapor ba peni haki cable channel ki babon ki views ki bami haba peni ka YouTube ru ki bon bha nangta ki cable channels kumu PCN ba TCTV ba kiwei ki penmi ya ki program Kristan ha ki ayom Christmas Good Friday Easter but kita hiru ki longkum ke jingelap ke jing mentoy jo ke media evangelism kalong bang iyo ban kener syakitu ki bru ki bom tre ban wan jingeseng ki bom tre ban wan jingeseng yalap reiling ba ke media ngila ban kener ya ka khubor ka gospel syaki kebasan ke bakaddo ke social media evangelism kani kadega jingalap lingba ka WhatsApp, Facebook, Instagram, X, bat kiwei. Na pedeng shibun ki jingkala jonga spasnem ka bar puwei, kawei ka bah khamat tam kadega social media. Ki brio menta ki penlet jingmut bha ya ka bakiyo ha ka social media. Kani ka YouTube channel jonga balang ka jongi ru ka yad bha ha ka social media, ki brio ki apet bat kiyo sngau bat kalong ka kyrkhu mensim nakabenta jongki nakataka daw mengikum ka balang ru ngidonte ka social media evangelism lingba kani ka ba ngiyo menta kibriu menta ki pelle jingmut bha ya ka baki ha ka social media kalong kumbang ilalet phai biang sha ka juk mendai ka juk jong ka jia thu khana saudong kalong wiar de pe tang menta kalong saudong jong ka mobile phone Namar kata ka mobile phone kalong ka way ni kilat jingalap ka bakong santam hakini isngi ka bangi day ban shim kabu ngim day ban sakut tang haga jing ud ba ka jing benyaw ye ka jing sneo joka social media henrei ngi day ban penslori ki samla but what ya pi ki balasan ki balarang baru ban pensngau ye ka gospel haki perlok bari ki bahayeng ki bahasem ki jongpi lingba ka social media bakin tip yau jisu kumunong penem ngila adab ya kamat pedeng ka benengkong ka mission da ka jingalap mentangin poi sekini gimat hadu henrio ka mission da ka jingtung balang church planting ka mission da ka jingtung balang bat ka nongrim kalong nakikam ki apostol u apostol Paul ha ka jingyat missionary keleng ka hima Rome ulatung balang habun ki shnong ringkat ki nong yalam ki ban beteng hadien jong u ya yalap thung balang sei ki nong sarai let no nak tu snong let sakawai pat ka snong yalap thung balang sei ki nong yalam dalap biang ki nong yalam mi no nak tu snong let sakawai pat ka snong yalap thung balang pen mi ki nong yalam hadien jong u ba nang ya ha ki jing ya missionary ki jong u Apostol Paul ula peni rukom baga jingalap kadeban lam syaga jingtung balang ladang ngimtung balang ki bakala ka bemut na ka jingalap kinchu sakama biang syaga perthai kum ka nuksa ki missionary ki bapoi ningkong sya Mizoram ki dei ki missionary baptist na kata ka Arthington mission bar ki kerteng jongki dei JH Loren baru FW Savage ki kerteng ki bapau nam Loren baru Savage ki bapoya pedeng ki mizo kila poya ka khatwei trek u January khat praspa kandai pusau bat kila yalap ha aizol henrei ki sa tang khandiat sngi bat kim shim thung balang ki Baptist missionary kim shim lum ye ki so nengkong namar kim shim thung balang ha aizol utau Robert Arthington ubakershani ki wong let bat yalap wat penlut por ban seng school ban seng balang let no shkoi ke jaka kum takim shim lum ya kito kibala pediang yu jisu kumundong penem haka jingsop jong kabalang
de hadu ka jingwan jong D.E. Jones jong ka Welsh mission haga lai pui terik August kat praspa kandai punyau bala lumi ki bangeit hapok ka jing sop jong ka balang ka gospel kawan kat praspa kandai pusau henrei lala ban lumban lang haka balang hadu ka senam kat praspa kandai punyau dawan usahab D.E. Jones rengkat bakat tu kat nigi kasi ki balai lang bat u namar kata bun ki Kristan ha North Mizoram kimlong ki Baptist Henry ki Presbyterian ki bawan nengkong ban yalap dei ki Baptist Henry ki bawan banda tung balang banda lum ban lang ki banget dei ka Balang Presbyterian na kata kadaw ha North Mizoram hinshem bun hi ki dei ki Presbyterian dei tang ha South Mizoram bagi don ki Baptist kebalai commission da ka jing penlong senran discipleship commission da ka penlong senran Matthias arpu pralan nong ki khot kat pra do arpau ngalak puli menne ka phang padeng jong de ka jingpha bakrau ka great commission ka jong Jisu kalong ban let chi jaj ban riu baro ban penlong senran iki om dei tang ban su pediang balang iki breu om dei tang ban su penrung balang iki henrei banda penlong senran iki bat ka jinglong senran ka kentup ya ka jing pen baptis bat ya kiwei ki Jinghikai ki bagi Devan ai senran lani disciple kawan naga kentien mathetis ha ka ketien Greek kabamut unong pule hapo unong hikai batebet lani apprentice umistri kena hapo umistri rangba ka kentien senran kapau arspa nyopu arsin ha ka testament batmai kat ba Kristan pat kapau tanglai sin senran arspa nyopu arsin haka testament batmai Kristan tanglai sin Jisu khot ingi banda penlong senran ki benri baro ki senran ki dei ki ba minat batista haka jing puli ka htien ka jong blei pada ka jing duai ki senran ki dei ki ba minat batista ban wan shi ki jingiaseng joka balang ban yakit ya ki kam joka balang ban ya ai shaka kam joka balang ban duai na ka benta ka balang kabasau commission daga jingarap ya kiwei social service commission daga jingarap ya kiwei ki nongrim kilong Lukas lenong basau dekat kat pra kat kendai Matthias kalenong bar husan ki dekat laipuwei hadu saupun rio nganum yo ban pulilut ya kini ki benta ndai phila ban sapet hadien nalor ka jialap nalor ka jingtung balang nalor ka jing penlong senran commission ka kentupru ya ka jingarap para brio kajingarap ikiwei kam dei tang ban su benrap ya kajingalap henre ka dei hi shibenta jong commission wat ong bang isu benrap ban le yarap ikiwei ban ngamud ban ong ngisu yarap ban benrap ya kajingalap henre ka jing yarap kalong hi shibenta na ka commission ka jongi ujisu ulahikai bat ula peninuk saru ban sngaulem ya kibaduk kibakerdo ban isen ai ya ki bapang ki basitom bat ban yarap ya ki bat mapi kum ki para bangeit be piadon kata ka mensem ban yarap iwei kamtam ki be kendu jing ki basem sitom kabalang ru kabut ya kani kanuksa bat ka Jinghikai da ka basam jing yarap hakilang commission dagi jan dagi blanket da ka bapelong medical cam bat da kiwei pat ki jing ai hangtu hakilang commission om tang hakilang commission henry hangne hapo balang ru giju a jingarap ya kibaduk kibakurdu bat kiba let sha sumar ha hospital pietip lut baro karukom ladadon manu bapang bat basha sumar hospital pila ban pun bet chu pastor hakan no por pila ban pun wat ndamit ru long ban pun habagade ka kam kerki ya kita men besan jongi ya gi khot committee balang lada pelip ka phone ka dei nomor badan Jingiaseng na don committee like nang ta pila ban phone ha ka nugu por ki number ki don hak program chong ka balang bat ka kamram ka jongi ka long ban wan ban pelong jing duai bat nagabenta ki ba sha sumar hospital ka balang ka don ka jing no senyang kum ka jing kirshan nagabenta chong pi ha ka por covid khat kendai senam arjar arpo wei ke Jingiaseng samla joka balang kala a jingarap ya ki laispa sau pautali ki long yeng shispa sampu sau ki bede ki dekat joka balang
bat chispa prapun riu ki bomde ki dekat jengga balang ke jieseng samla kalatre ratba ke tuko por ngisngo buram bat nagaliang jengga balang gile trailang gile kershan lang nagaliang juga jieseng gentai juga jieseng kena le trailang le kershan lang ban yarap ye ki brio ki baladu ke bela ke sngi kenang bakin yo ke jing bam jing di ho nya jiarap omban khwai niam ye ki wei Henry de Lyndan Syiem ngaulem Henry si sien baki bru ki la yo jing arab kan don ba ke jing ngaungo bat ka jing pli ye ki do not bakin sha skor ya ka gospel ngim thiet iki men sim ba kordor da ka jing ai jing arab ngim lahi de men sim jong boleh pen kan do iki bakin soltu bat bakin pedeng yu jisu ku munong penem Henry si sien bangila ai kanu ki bru ki kham sotanat ban yo sngo ya ke aipat ka bagi don ban kren kebasan commission da kebaseng school education commission da kebaseng school kat sebagi jiu ki lej buhai snong keleng ke hibarom ki ju sengru ye ki synagogue ki long om tang ki jakamani henry ki deru ki school ki bahikai ya ka khtian U Blei batru e ka jing start perthei ki missionary na Wales ki lasdang ya ka mission da kebaseng school habun ki snong keleng kari khasi jantia Sora, Maumlo, Mausmai, Shela, Sokbar, Joai, Shakiwei pat ki jaka, Shakiwei pat ki shnong. Ki missionary ki lapan kham tiru ye ki Jinghikai school, banlong ki nong yalap ha katu ka jaka. Kum ka nuksa ye larsing khongwir, bad ulu ha Joai, bad ega nabon sawian ha Shela. Ki pastor khasi ki benengkong ru ki dai menshua ki Jinghikai school hadin kata sa ordeni ki kum ki pastor kum ke nuksa u reverend Juramon Lingdo Jinghikai than mairang u reverend yang lalu Jinghikai than Joai reverend Surup Singh Karwan Lang Jinghikai ki than juga hima khairem reverend Nong Sutenga une ki than khatar snong mapi ki nong ksat ki balang ksat de reverend knong sutnga ba snai ka yeng mani to ka kunro ru dai batei ma u ki om khanar snong khanri snong but home mission reverend Amir Khan ulong Jinghikai than rang thong adin kata sa ordin ku pastor reverend Dortap Singh Nongrem than lengam Jinghikai shwa adin kata pastor kini ki school mission ki long ki atiar ki barat ba ban penroy ya ka Balang Presbyterian keleng kari khasi jantia ngidang beteng ya kani ke rukom haduk menta bat bun ki mission ki balaseng daga Balang Presbyterian ki sedang daga school bat kalam syaka Balang kat haduk bagi tain jantia ya ki balong kristan ki ong ki skur bat ki bampat long kristan ki ong ki chnong ken ma ba ka jing thmu ka ba khmat e jeng ki school mission kalong ban sakhi bat yalap yau Jesus Christ bat ban yalam ki brio syaka jinget bat ka jingem kristan Hot ngimla ban penbor iki nong pule bakin long kristan henry ngila ban sakhi ka gospel aki ka kamram jingi kalong ban sakhi badai mensim bakhot uban sapen kendo iki ban long kristan namar kata ma phi ki missionary teacher ba e jangi phi de ban so thu ba ka kam ga jong phi kam dei kum kiwei pat ki kam ba shu yo tu lop henry ka de ga jing khot ka ba kentang ka de ga calling bat ka de ga jing shakri ka ba kinjaman sim ke ministry sha enga ban penpau kat nungi so buram ke jing tre jongi di missionary teacher ki jongi ki sabet shathe sha snong itang share baraki sngi sajan sngi U Blei ki hiar sha teniar ban hikai Sunday school ban kran ki Jingiaseng sngi ban hikai jing ruai ban yalam ki samla bat kiwei ki jing shakri shakshat kabalang kshat bat kiwei ki jaka kanam ka jongki kala apur hagi than khatar snong bat ngisngo kemen kum ke Jingiaseng gentai ya ke jing shakri ka koridor ke jongpi ngisngo kemen kum ka balang bagi jing no sen yang jengi sha ka plajing aingo ki let ban kershani ke mission ha ka ba phi phi trei ba U Blei Un kyrkhu ke jing shakri ke jongpi ka ban rio ka missionary da ke jing kershan ka jing pha bat ki jing ai ka mission da ke jing kershan ka jing pha bat ki jing ai sending and supporting
Kani kalong kalat babarok ki para bangeit kila baniadon bentalang ha ka mission jong ka balang. Ngi barok ngimla ban litlong missionary teacher, ngimla ban litlong nongyalap nrengila ban kershan. Dagi jing duai bat dagi jing ai gi jangi. Rom lenong bersipau ke dekat kat sau kat san ngala pulih mene ladam don bapa kumnukin let. Lada kita ki balet kim shem yalap kumnu ki bru kini osngau. Lada kim yo osngau kumnukin la ban long Kristan. Nangta ke jing kershan ya ke kam mission Filipi lenong bedengkong dekat besan Filipi lenong besau dekat kat san ar korin lenong ke bakandai ki dekat Henry dekat ar kiwei ki benta ki hikai yengi bangide bania kershan ya ka kam mission. Kenang bagi para bangeit jangka balang kin snow to bat mentang keren ya pi ki bapet bat ki bayo snow ling baka YouTube channel jangka balang ro. Kenang bagi para bangeit kin snow to ngidei ban ai jing tip ya ki ka mission awareness. Kani kam de ka kam jangki missionary ban ai mission awareness henry ke de ka kam jangki try mission jangka Balang Mawroh jangka Jingiaseng Sngi U Balang Mawroh bat kum ka nuksa ling baka ni ka jingkren ke jonga mentaru. Deban penki mensim ya gitu khot ke balang naduk kena haduk temen naduk ki beruspa haduk ki baduk bagi deban yok benta ban duai bat ban kershan ya ka kam mission. Mapi ki khot ke Balang Mawroh pi deban sngeu trai ya ka kam mission pi deban kit kli ya ka kam mission ha ka umrin hajan isyamati kaput India Bangladesh ha paham jula haneng jo kata snong piling kata hakaput Meghalaya Assam ha it thang share kat ar snong ban kershan digi jing ai bat digi jing duai gi jong pi bun ki kristan ki khuslai shapang kapisa lada ka balang kan dap pisa ne em ban kershan igiling ka mission dei hang ni ken bangi yu i ya ga jing krau ka jinget jong ka balang ka batrei mission ke de ka balang ka ba krau jinget Barangan ong ke balang ke bom tray mission ke diga balang ke baduna jinget. Nginget bau blai un pendap igi jingdon kam ki jangi. Ke balang ke batray mission kadon ke jinget bau blai un penki mensim igi para bangeit ban ai gi jing ai ngo kawei na ke sipau. Ke badi ke benta ke jong blai bat tam ya ke taru na ke benta ke kam ke jong u. Ke balang ke batray mission kadon ke jinget bau blai un kyrkhu ya ki khon ki kti ki jong pi bat ki jonga. Bakin yok kam yok jam kababiang bat bakin beteng maki ka jing kershan ya ka kam mission meneng yok sngau ya ka jing aingo sha ka kam ke jong blai kala roy ke jing ai ke jongi ha ka tai kawei ka tayau bat ngi sngau ya ka jing kit kle na ka benta ka ministry jo ka balang ka jing shakri jo ka balang bat ka mission jo ka balang ka jing li yalap jo ka balang ngan chu IAP kinuksa jogi balang kibayatre yashibon teli giling mission kabalang lajum khra kadon prateli giling mission ha Punjab Bihar Orissa bat laiteli hari khasi jantia bat arteli ha pedeng ki bomday khasi ngadang de bekreni pastor juga balang lajum khra menin kabalang pokse kadon khat wei teli giling mission kadwei giling mission kawei Azerbaijan shagari nongwei Santali, ha Punjab, Rajasthan, UP, Uttar Pradesh, West Bengal, Mathurapur, kabadana Assam, bat Santali, hang ni hari khasi jantia. Pastor ngadang sudap keren benem step ban penti kenai kini. Kidon shibun kiwei pat kibalang. Kabalang laban bat kiwei. Kiba yatre bha ya ka kam mission. Bat ublei upendap mau ye gi jingdon kam jo kabalang. Kenang mengintip ya gejing crowd jangka kam mission ngan pensngo pi katuk anigi statistics jangki niam bat ki balang kibrio ka perthai kani gedi jingkhen ya kasnem arjar arpu ar kibrio perthai ha kasnem arjar arpu ar kilong new point khandai billion ki kristan kilong r point lai pra billion ki muslim kilong iwei point khandai iwei billion ki hindu kilong iwei point iwei hindu billion ki Buddhist kilong san spa nyo million, ki Niam Tanrai kilong so spa lai po million, ki Sikh kilong arpulai million, ki Jew kilong khatsau pon million, ki wei pat ki Niam rit lani ka juba kolong amtip poi million, ki ba khlem Niam, ki ba amti kena iwei point sau ar billion. Na kita ki jingken, ki ba tikena ka snam arjar arpu ar,
Kamut kumba lai po persen ki brio haperthei. R. lai pra billion kilong kristan. Kumtah nyo po persen san billion pat kim pat long kristan. But nakini kumba saupu R. san persen. Kabumut lai nyo billion. Kim pat yosngo ika gospel watang sisinru. Ngila yosngo ika jinga yalap man kapor. Henry kini kim pat yosngo ika gospel watang sisinru. Kini gidon kita ki nyo hajar saus pakat nyo teli ki unreached people groups lani ki kenhon ki bampat poi ke gospel na paning ki khat nyo hajar saus pa arpu pra teli ki people groups lani ki judge benrio hakani ka perthai ong ki start ki bapet ikini ki kam bakidon khat nyo hajar saus pa arpu pra teli ki judge benrio hakani ka perthai. But nakita nyo hajar saus pakat nyo kilong unreach kamot 4 pensngau ya ka gospel haki watang sisinru. Kakam ka badang sa kadang bon siya ka mission kadang kraw siya. Ki missionary ki batray hapadang ki unreached people groups kilong tang saupusan hajar ngot. Ki missionary baro ki batray nakaway ka culture sa kaway pat kilong saulak sanpo hajar. Nagi saulak sanpo hajar tang 10% saupusan hajar ngut ki balet syakini ki jad benru ki bampadi osngau ya ka gospel. Kaniam ka ba roisted do menta ka de ke Islam. Ka jingroi shisnam ka annual growth rate kalong Islam iway 0.3%, Hindu iway 0.7%, Kristen iway 0.5%. World average ka jingroi jing kibriyo perthai iway 0.1%. Kani kamut bagi mission jungi kim roy, Henry kat banang roy ki mission hagi doba Asia bat Afrika, ki balang ha Europe bat North America, kinang ring swai bat kinang hiar nang hiar, nang jur ke jinglong ru perthai, satai ki pangsep ngi nang kang ki yang mani nang di syaki bai pat kinyam. Namar kata ki risep ngi kila kala mission field. Syaka bagi Kristan na mingi bat na syati, kila di ban pak kalai ki missionary, bat ban bu jing duai kerpang ngidi ban duai nagabenta ki balang syagi tansep ngi kerpang nagabenta ka balang keme a Wales mensyua ki ong ba ke mission field ke deha Asia bat Afrika bat hagi daulen nong Pacific menta ke mission field kalong ha Amerika bat ha Europe bagi beriu kila kelariu pertai ban syuai pi ke jingken ka PCI ka Presbyterian Church of India haka Jinghikai ya ka snem arajar apusau kalong iway pon Henry million ngilay roy iway pon Henry million ki Presbyterian ka Presbyterian Church of Wales ka balang keme jongi ka samanta satang kumba khatsan hajar ngut AA satang khatsan hajar ngut AA ka balong tang shiteng ya ka Jinghikai jong ka Maulai Presbytery ka Maulai Presbytery jongi ka don laipo hajar praspa prapulai ka Presbyterian Church of Wales kalong kumba shiteng ka Jinghe chung Maulai Presbytery. Wat la ka balang ka hiar sigiri sep ngi ki don pat ki jaka ha ka baka mission ka roi state bha nakataga dangim de bandu jingkermen. Ki Kristan ka jella Arunachal Pradesh ki kiu na ka 10% ka snem kat kandai spa anyo puwei sha laipo percent kat kum ka census arajar katwei. Mentam shimle census arajar arpuwei ngimtip kat no gidon. Ndai kila palat ekalai 4%. Kaniam ka bahek tama Arunachal menta ka di kaniam Kristan. Naka jing dan brio ka population ka bakhat lailak ki don menta palat saulak ki Kristan ha Arunachal. Ngalawan ha tu ka jaka, ngilawan ha tu ka jaka, ban ngalai i ka jing roy kam. Ki Kristan ha Manipur kila kiu na khat kendai persen ha ka snem khat kendai span rup huwei. Sha sau huwei persen kat kum ka arajar khat huwei census. Ladele census menta kalak tam kata naga population ke arpu pralak kidan menta Manipur kumba khatway point san lak ki Kristan tikumto ngala kren sapang ke ega mission ngadon menta ban kren sapang kirukom tre mission tmai hakini sngi menta bat kini kilong sauteli kimat khnang banne ha ka jingmut jongi namar ba kani di Jinghikai ngila keren pang mission daga Jingialap Evangelism ka mission daga Jingtung Balang church planting R ka mission daga Jingpenlong Senran discipleship lai
Commission daga jiarap kiwei social service sao. Commission daga baseng school education san. Commission daga jingkershan ke jingpa bat ke jingai. Sending and supporting kani ka bandrio. Ngilayo ikitu ki statistics ki jingken jo ki nyam bat ki mission bat menta khaddo kani kirukom tray mission thamai hakini ki sngi menta bat hangni ngan kedau sautli ki kabanengkong ka ji tray lang bat ki wei ki balang bat ki wei ki kenhon mission haki pausna menshwa ki balang ki jupia ya ki jaka hapdeng ki kenhon protestant baper ki baki khot ki committee agreement namar kata la penbait baki Welsh Presbyterian kin tre hapdeng ki khasi bat ki British Baptist pat hapdeng ki garo udan uput ubaki British Baptist kim wan chane baru tau put ru ubaki Welsh Presbyterian kim jutur shaki garo nangta hanot Mizoram ki tre ki Presbyterian, Welsh Presbyterian, ha South Mizoram pada ki Baptist, British Baptist. Hanagalan ki American Baptist. Ha pada kini ki Tea Garden Tribes pada Assam ki ke Balang Lutheran. Kata ka rukom mission ha ki por ki Bamenshwa. Henry menta mlasho ban pia igi jella bat ki jaj ben rio ha pada ki mission. Ha kani ka juk menta ki Balang bat ki sengyalap kidai ban ya tray lang bat kidai ban yarap lang ngimdai tang mangi ban tray henry ngin ya tray lang bat kiwei pat kum kanuksa ha khaumrin ngilaya soi ki MOU bat ka Balang maulong ngin tray mangi ngin seng school mangi ngin bo missionary mangi kinda wan long kristan ki brio pat an penrung kertengi ki syaka Balang maulong mdei syaka Balang Mawroh ka jangi ha paham jula ngilaya soi MOU bat ka Balang pen KRA ngin tray mangi ngin lor mangi ngin seng school mangi ngin pelong program baper ndre inda kilalong kristan en penia soi ki pat bat ka Balang pen KRA ha ithang share ngilade penia soi ki MOU ha pren ga Jingiaseng Sngi bat ka Balang kshat la soi da I chairperson bat I secretary jong Jingiaseng Sngi bat ka Balang kshat bat ngia tray lang bat ki beri kiwan ban long kristan ki beri kiwan ban IT alade ngi perung Balang ki hang tua pok ka Balang ksai ti ngi tray lang bat kini ki badai jong Balang Presbyterian le se kan poi ka por bengin tray ba ki wei pat ki seng mission kata kalong la shale sing hadia nabot ngimla ban ong ti wat ka Balang chung iru ke tray lang bat ka Jingiaseng Sngi ki jing aingo ba pi ai haki pla jing aingo nagabenta ka ithang share ki le bech ki ithang share kumba pila mang haki komiti mission joga Jingiaseng Sngi ngia don mangi nakaliang joga komiti Balang nakaliang advisor nakaliang kiwei pat nakata daw langi ong commission joga Jingiaseng Sngi sngau jangai kadai commission jangi kum ka Balang Mawroh ke thang share ka bala penia da ka Jingiaseng Sngi ngiru ngia kersan ngiru ngia don benta ka Jingiaseng samla kala late visit sya thang share ngikermen baka Jingiaseng ngamur Jingiaseng samla kalik visit syakalang commission ci etang share ngikermen bakal visit syakiweiro ke Jingiaseng kena kampak lek ban visit menu le se ki nong yalam Jingiaseng kena kila ban perkat ban yalam visit ban long ke jimentoy ki ban long ke jingalap tinggi ya trailang bat kiwe ki Balang bat kiwe ki kenhon mission ke baar ke jing trai kum ki bivocational missionary bivocational kamut artli ki kam kawai ni kirukom trai kam jong gani ka juk kalong dagita ki bivocational missionary ki badon ka kam lajong henry ki batrai ru ya ka kam mission kabalang kam don kam siu tula pura kumba menshua bat ki kershan ya lade ban long no hikai ki school bat ki college lane da ka batrai business lane di kiwei ki kam hari China menta ki bun ki missionary ki le hikai English namar hari China kim nang ekhtien pareng ki kwa ai ki no hikai ktin English but kilet missionary ban hikai ka ktin English but kilong ru ki missionary hakato ga jaka kibut e gunuk sau pol ba krishan yala di daga ba thau yeng jan ki kam ki apostol nong ba khat pra de khat balai
Nakataka daw ki khot ri kini ki tent making missionaries. Ki missionary ki basna yeng jan kumba usna u Paul. Kershan dalade yalade. Ki don shibun kiri hagani ka perthei. Ki bom ai visa show ki missionary. Kumta ki de ban le rung de ki vei pat kelenti kum ki noi kai kum ki doktor kum ki nurse kum ki noi kai music. Ki don ki balik missionary kum ki noi kai music ro. Kum ka balik try business. Ki missionary na South Korea ki ba start ba ki let ki hikai taekwondo. Ngalapoi ku ke cakang thia Bangalore ba ki ai kata ka taekwondo hikai tu grukom le taekwondo bat karate bat kiwei. Te ki jingruai pada ki ai de ki jingruai Kristan hang tu. Te rengkat ke Jinghikai martial arts. Ki yo ban ruai kini ki jingruai Kristan bat ki yo ban yalam. Tinggi nak kata kedau kini ke juk jong ki bivocational missionary leni ki betray arkam. Kebalai ke jing tray kum ki short term missionary. Short term missionary kamu tray shipor. Ki missionary menshwa kini ki career missionary. Lani ki betray mission shirta jingim. Henry menta kilami ki short term missionary. Ki ba IT arsnem hadu sansnem jong jingim samla jong ki syakakam mission. Ngalahikai ship house nam haga Thomas Jones School of Mission rengkat ikong residency renga but ngiadon hang tu ki bawan pule kidon ki balatrai long term nadu ke power bagi pas adu mentang ki trai commission kidon pat ki balai arsnem laisnem sausnem sansnem ban ai syaka kam mission largi sngobiang kini ki samla kila banang beteng syo Henry largi sngoba ladai ban wan paino sayeng ru kabiang kam lelei Hagapor mensyua kibru ki penrem yi ki bawan pai na galang mission oh itu iliteri mission tang arsnem pim la kerdasu lawan pai no kata ka digajing perkhat bit kata ka digajing kren bit mentang ide ai ngo U Blei ba ini ya kapor ke jinglong samla ilalek bantrei missionary but ila ai arsnem na gajing im jong ila laisnem na kapor ka bakordor ke jong i bantrei kom missionary Kiseng mission kum cooperation mobilization OM but ka youth with a mission YWAM ki thaulat khnang na ka benta ki short term volunteer missionary ki batray sngewbha ya ka kam mission le sidon ki samla jo ka balang ka jungi benta ki bakloi ban le tray short term missionary hakilang ka mission jungi wan se ki samla la du bleu la kren pi wan pi ongamla ban ai la ka jong ka jing im to ai shisnem ai arsnem shaka lengkha mission tray pinsyam ka jing hun na gaman sem ka jong pi haktin pareng ka adventure kadi ka jing ngadong kum noktin khasi ka jing tur ka bas utana hadu kata ban poi sha kawai ka jaka ban yalap ka kerteng Jesus Christ ka ka bakham kraw ban ka bayalap ka kerteng Jesus Christ hadu menta ngimpat don missionary na ka Balang Mawroh barok ki missionary kidei ki bana kiwei pat ki balang ki bangi kershan mangi yaki hot ngila don menta iwei iba ibalong i head teacher kong hebor but iwei ru iba kabalang kala thung ila pediang kum head teacher hang theha ka umrin kilong hi ki missionary ki jongi but kitre hi kan ka kam mission nrei ngamut ban dalet banda sa hang to hatu don pring jong pi samla kirang baru ki bakloi ban let short term missionary katu kan nepor hang theha itang share la ni ka umrin la ni paham jula Kabasau ki missionary na Asia but Africa ngan penkut artat hang ni ngalakren syapang ka jinga trailang but kiwei ki kenhon balang bagi balang ngalakren syapang ki bivocational missionary ngalakren syapang ki short term missionary but kaddo ki missionary na Asia but Africa hakipor menshwa ki missionary ki wan na Europe but America banlong missionary sa Asia Africa but sa ki dawlanong ka Dureo Pacific mentapat ngila pha kalai ki missionary kaleng ka perthai wat sadu ki resep ngiru South Korea ngi di ban yaro kadi-gari ka bakrau bleu la kyrkhu kerhai ki pha missionary mentana South Korea kaleng ka perthai ban yalap ya ka gospel menta kari ka bakrau tam haga jing pha missionary per capita kamut kat kum ka jing don breu ka bakrau tam ka South Korea kala tam me gari bilat kala tam ya kari Amerika bon sha Menta ki don ki missionary khasi Afrika. Menta ki don ki missionary khasi
hagi dawlenong ke Dureo Pacific bonaki gidi kentai mentang idon missionary khasi Azerbaijan bar kiwei pat kiri jongani ke pertai namar kata kum ke Balang ngipen slur ya pigi samla ban lelong missionary shagi jaka baper la ka long term la ni short term mdei mo banga shupha ya pi shaki wei gi jaka klem dale yalade kum ka yeng ngilami nagari la jong naga jing tre jong ya sora Thomas Jones School of Mission bat ke English Service Police Bazaar ban le tre Rius nem Shadeli ban long pastor juga Balang hanto ban yala peru yaki bai pat la de yok la ban yok ban penrung Balang yaki ngilale na do kesnem arjar shipau adu arjar kat riu kat kum katam balabu ke sinot ngila tre la jan khandai snem mentah ke Balang Mawroh ngila suk bha ke jingim hang ni ngila sultanat bha ngila ya iet ngila ya jan bat phi ki para bangeit ngila itu itau lot ya baro lara ka sinot ka pha engi ban tre missionary sakoi koi ke jaka ka jingkili kawan hatu ngala kloi ne em nga pha ikiwei ngi hapen juba pha oi lara ka wan kum kata ka jingkhot na ka leng jo ka sinot ban let chikiwei ban yalap kata ka di ka jingkhot ka ba kraw tam yengi kum ki kristan ka jat ben rio ka ba bon tam e ki missionary habai nu jor bat ka jingdon brio per capita ka di ka jat ben rio mizo kari ka di ka South Korea Henry ke judge ben rio de ki mizo ki ba pha bon tam ki missionary per capita kat kum ke jingdon brio jon ki na ka jingdon brio ko population ka ba tam khandiat e ka 6 million ki mizo ki kersan mentala jan lai hajar ngut ki missionary lai hajar ngut ki missionary pha ki mizo tang ka mizo sinot ru palat ar hajar ngut ki missionary ka ba mut uwe missionary na ka bentalai spa san po ngut ki brio kabalong kababun tam na kanu kuno ke judge ben rio ka pertai kari Mizoram kamde ka baruspa habe nujor bat kari khasi jantia jongi henry ki pha ban le yalap ki aish ka kam ka jong blei baru blei ru kyrkhu kerhaya ki pilai poise Mizoram don you Mizoram piskot usit kei pat nalor kata ujingmi nang tapat ki marpo khandau ki don ayo ngingi don doyong ngingi don u Selemanait ngingi don motion au ka spa po khandor ko babun ka spa halor khandor ko babun jong kari khasi jantia kari jungi ka bapadun ka ba biang thau hari Mizoram pinlek tanggariat kum komadan riting kum kalumparing tenrei ublei kyrkhu yeki ki aj ka kam ka jong blei ki alek bantrei mission bangi ba ublei kyrkhu ka kam ka jong blei ka roi tengah keren hang ni lingba ke YouTube ya pi ki para dok para snam ke jat meriu khasi penar jongi pinlek missionary ne em ngin pen ki men sim ne em ya ke ni ke jat meriu jongi bangin tre ya ka mission ka bo blei u khot yengi ha bangi ngi le ban yalap ka gospel ki jingker khu ki wan ha ka Balang ke jongi ha ka ri ke jongi ngin tre phi ngin tre ya ke ni ka kam mission ka ba kraw ke ni ka long ka Jinghikai shapang ka mission na ka benta ka buram ka jong blei amen Tungin duai. Atrai ngi aingo eme babila don rekat ban ngi hakani ke Jinghikai shapanga mission. Ban ngi aingo nam tagi jing pensai ki bangi lala ban pensngau ki para bangeit ka Balang. Menta ka Jingiaseng Sngi kalaya arsnem tam kani ke mission hang the et tang share tu nang kyrkhu ko trai. Kadang la ban yat shaprang. Menta mengikum ke Balang in sedang ya ka school ka umrin bat paham jula kyrkhu ngi ko trai. Ngilamat si bon ki jinge si bon ki ding pengkyang si bon ki mau jentot ndrei meladon rekat ban ngi haman ke sinjang ban yarap ingi ko trai kena bengit peniat saprang ye kene kam ngimla daladi ngimdon bor ngi septi ngirit mensim ndrei yarap ingi ko trai bengin slur memen yarap memen kersan ingi bengin longki missionary na ka benta ka buram ke jong me kyrkhu ka Balang ke jingi brok kawei kyrkhu para bengit ke bewan na kawei ke teo kawei ke teo ngini trailang ya kene ka kam ka bakraw kyrkhu ki missionary ba e jangi kine ke laingut ki bahang the etang share i head teacher i ba pe i ba kmi nang ne ki arngut ki bangin sathunga kha umrin i wei head teacher i ba en pe ya ka kam mission ai bangin so thu e ga jing kan tang jo ka kam bat ka jing crowd jo ka jing khot ingi kyrkhu ni ka por ko try ba ka jing shakri jo nge me ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ga jong try ba unong pem jing Jesus Christ amen ngi aingo U Blei beladon rekat ban ngi ka Jingiaseng ke jongi tingini penwai no ke jing shakri ke jongi da ka bangia ruai lang ke jing ruai ke basan spa arpo kendai
but I bahkan longka ching khot ke U Blei Un hiwei piwei begini don bentah ke commission adin gini ke jingruai ngak kerpa di teman besan jongi teman besan IW kharsa no sngewbha ban buat din ke jingduai naga bentah ke commission juga balang naga bentah ke jingtemu ke jongi soba ban buat jingduai shi kentin ru naga bentah ke balang kemi Wales ku mangala ong benne bahkan roy barhadin ketabat sapelat yangi de ke kyrkhu penwai ngipen pa ke jing songo iki nongelam jingruai bat organis Mr. Magjeron milim ngap bat i Mr. Dameshwa lalu bat kini ki perlok samla ki bapet ki bakmi ya ka jingringdur na ka benta ka YouTube channel chong kabalang kilok syaki balik palat ban let ban ong bukres sulami pan ban let ban penpau jingai jong o bajakari ulong jisu haki ban riu nadu adu ban let ka jingruai ka basan spa arpo kendai Hilok syaki balik palat banlet dan ong bukris ula mipa banlet ban pen pao jing ai jong u ba jakari ulong joy su haki ben riu nado hado banlet ban ong bukris olong babla banlet yu breu bapom pen kelapa banlet da jeng potro papan pen pau ba don jing I snei kum du riao yu yong yu le yo red yo crow banlet ulok ba menta to banlet shaka ba mon jesu ban tre banlet kat kom ka che wa chong o play shari badum re cloud per day uban om per tajam o ngangan le ngidwai kaburom baro kalong hika kateng ka bakrau bor ka jong me au blei o bom jula no ya ka jing im ka jong I wat ka wei ru ka khlim han o blei balawan ra yangi hakini ki jing ka bakentang ka jong me hakini ki sngi ban yo sngo ya ka khubor ka bakrau ling bau sakri ba kodor jome ka khubor ka badon ka Jinghikai ka bakrau ya ka jingim ka jongi na ka ktien ka bakhod ka jome ka khubor ka badon ki jingtip ki babnia ya ka pateng ka balalet no jong commission badru ya ka jingtip ka babnia sa phang commission hakini ki sngi
kubor ke badon ke Jinghikai da ke benda ke Jingim jongi iwei pa iwei bangila ban long ke Missionary halagien halasnong lingba ke Jing Duai lingba ke Jing Ai ke jongi lingba ke tien ke thlit ke bangi kren harum haneng ke kubor ke khot ru yengi kan ran bi bangin long kita ki senran ke bala ban yalap ke gospel ke jome kumba me mala seng ye ka hagani ke ri ke ba eat ke jongi ngi ai ngo a try bi eat ba me ai ngi ke ne ke Jinghikai ke ba shai ya rab yengi bangin pdiang ye ka halagi jong ki do lot ha ke Jingim jongi man ke sngi batu nang kyrkhu yo sembai bala bet bo undum yap no Henry bo un sotiet un seilung seisla ha ke Jingim jogi kum ki banget ke jome ha ke balang ni boti hakmat jome kan ran bi kerpang naga benta ki lingha mission jong ke balang ke balang ke jome kala seng hang thi hakha umrin hang ni ha paham jula bar kerpang naga benta ki it hang share mission jong ke Jingiaseng the kan ran bi ni sngo tho ba ke kam ke jome kala nang ya choprang to isnei ka banang kyrkhu atrai ye ki Jinghikai school ke badan hang the it hang share baken long ki Missionary ha ka to ka than ha ka to ka jaka baraga Jingim ka jong ki ken yo ban yalap ya ka Jing pan im ke jong me able ni duai kerpang khmat jong me kan rat bi na ka banda ki balang hari Europe ke balanang kelon no ke balanang yap tron no ha kini kisngi ha ka baki banget kimpang su atrai bi banget hame ni duai kerpang na ka banda ka balang kimi hari wales ke balanang hiar ke tingdon ke sastik kan rat bi to isnei ya ka ban pasiau ke do not kimen sim jong ke badang lung bakin je me kan rat bi baka balang kimi hari wales sa hisien pat kan pernai de ke borom ke jong meling bagi pateng ke banang ban ni dua try ba menisai ban penla ru ya kini ke balang negeri ngi bakin lekum ki Missionary seta hisep ngi si Europe si Amerika ban ya lap ke gospel ke jong me atrai kyrkhu ye pastor jong ye kan rabi i bala wanra ye kini ke khubor ka berius pa ha ke jingtip bad ka badon ke Jinghikai ke bakrau nagamta ke Lyndan Syiem jongi nang pensai bori i nang ahi i ke Jing sempang kham tam kamet ke bakot ke bakia jingmot jing berhan ke bapro ke besai ban tip i ke tin ke jome bat ban psa yengi upai lang jome ni duai kerpang naga benda ki wei pat ke para mensim bakodor ke bapet ye ke ne ke Jingiaseng ling baga YouTube isnai ban pasiau do mensim bakod jome ko trai bamakiru kinyo mat ye ke Jing kyrkhu kin jam Syiem halagi yeng ki sem ne hang no bagi don kyrkhu lang ikini ki Jingiaseng kyrkhu ar trabi ke Jing sekring ke jong iling baki sngi ki por baro ke banangwan batonang pensat bor yeng ikum ki khon ki jome pengen nang laban ai ke Jing sekri ke bakhamba na ka benta ke borom ke jome pediang ngablei gini ki Jing tuai ke baret tu da map no iki pop ye ki ringkang ki jongi paro na bagi ni ngingo ida manyipa tang ha gagateng ka ba im gabaran bor ke jong trai ubau nong pen im Jing Yesus Christ bar ka bawai no to pelaj ingi nang ni ringkat bar ki Jing kyrkhu ke bakan sai Jing ai Yesus Christ ubau trai ke Jing U Blei Un pa ka Jing slong Syiem ba khoi ken song dap ha ki do not ki Syiem ki jong i wei pa i wei bat kin long lem ru bat ki banget hakal lengka perthai menta bat sedok ki ba bom ju ko ru amen.